Shim ka nambar 334. 334. Hangne ngi ïalum, ngi ïakmen ha U Trai, ban ai la ka nguh, la ka dem ha duwan. Ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ngi long shipara ha U Trai Jisu Khrist, jingïeit jong U Trai ai ïa ngi kan teh song. U Trai un sa pdiang hun jingleh ki jong ngi, lada ngi ïaieit bad ngi map. U Trai un sa pdiang hun jingleh ki jong ngi, lada ngi ïaieit bad ngi map. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit jong U Blei U Kpa, lem jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Para bangeit baieit, ka jingpule ba nyngkong mynta ka step, u Isaïah u pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingkwah U Blei ba ngi dei ban rakhe khuid ïa ka sngi Sabbath, ne kaba ngi ong ka sngi U Trai. Ha ka sngi U Trai ngi wan duwai ha ïing mane. Ha ka sngi U Trai ngi shim bynta ki Mass Bakhuid. Ha ka sngi U Trai ngi puson ïa ka ktien U Blei kham bun ban ïa kiwei pat ki sngi. Ha ka sngi U Trai ngi leit jingïaseng ïing bad ngi leh bun ki kam ba kynja mynsiem ha ka sngi U Trai. Haba ïadei bad kane jingrakhe khuid ïa ka sngi U Trai, ngi pan map na U Blei na ka bynta bunsien duna. Ngim pynleit kumba kwah U Blei ïa ngi ban leh. Bad don ki por ha kaba ngi pep ïa ka sngi U Trai, don ki por ba ngim ïoh bynta ïa ki Mass Bakhuid, don ki por ngim pule ktien U Blei kumba ka dei ban long. Te namar kata to ngin pan map na ka bynta kita. To ngin kubur ba ngi long ki nongpop, khnang ban long ba la khreh ban ïoh bynta ha kane ka jingmaïaw bakhuid. Nga phla ha U Blei Babthimbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la pop shibun eh da ka jingpyrkhat, bad da ki ktien, da ki kam, da jingleh palat jong nga, da jingleh palat jong nga, da jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata kyrpad ka Maria bakhuid, ba ïaisah ka theisotti, ki angel bakhuid, bad phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei Babthimbor baroh un isynei ïa ngi, bad na la map noh ïa ki lait ki let jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Shim ka nambar 345 bad 346. 345 bad 346. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map ko Khrist to Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map ko Khrist to rah ko Nongpynim jong ngi pynim ïa ngi. Burom U Blei sha jrong bad ha khyndew jingsuk ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ngi ïa ïaroh ïa me, ngi namar ngi mane, ngi ai pyndon burom bad ngi sngewnguh ïa me, bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei sim bneng, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me Bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tam, ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïai long Blei ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa, ha ka burom U Kpa. To ngin ïa duwai. Ko Blei ko Kpa jong ngi, ai ba ngin ïeit ïa me ha kiei kiei baroh bad nalor kiei kiei baroh, ban dup poi sha ka burom kaba ngi palat liam ïa ka jingpyrkhat ki briew. Blei Trai Kynrad, to kyrkhu kyrdoh ïa kane ka jingwan nguh wan dem jong ngi ïa me. Ai lem ïa ngi ka jingaiei ba ngi donkam met bad mynsiem. Da U Trai jong ngi Jisu Khrist U Khun jong me, ma me uba im bad ba synshar lem bad Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. To Blei Trai Kynrad un don ha phi, shyntur bad dohnud jong phi, khnang ban long babit babnai, khubor bha jong u, ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Isaïah. U Trai u ong kumne: To rakhe ïa ka aiñ bad to leh ïa ka hok, naba khala khala ka jingpynim jong nga kan wan, bad ïa ka hok jong nga yn sa pynpaw. Bad ki mynder kiba pynïasoh ïa lade ha U Trai ban shakri ïa u, ban ïeit ïa ka kyrteng U Trai, bad ban long ki shakri jong u. Uno uno uba bat ïa ka Sabbath bad um pynkheiñ ïa ka, bad u bat skhem ïa ka jutang jong nga, ïa kine ngan wanlam sha u lum bakhuid jong nga, bad ngan ai ka jingkmen ïa ka ïing jingduwai jong nga. Yn sa pdiang halor ka duwan jong nga. Naba ïa ka ïing jong nga yn khot ka ïing jingduwai na ka bynta ki paid bynriew baroh. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shim ka Salm kaba 67, ka nambar 752. Ka Salm kaba 67, ka nambar 752. Rwai ka antiphon kaba nyngkong. Bynriew baroh ban ïaroh, la U Trai to pyndon burom. Isynei bad leh sbun ïa ngi, ko Blei tyngshaiñ la ka khmat ha ngi, ba yn ithuh jingpynim jong ngi ha pyrthei pdeng bynriew baroh. Bynriew baroh ban ïaroh, la U Trai to pyndon burom. Bynriew baroh kin ïaroh, ïa me ko Blei kin pyndon burom, kin ïasngewbha naba me bishar ka pyrthei mariang da ka hok. Bynriew baroh ban ïaroh, la U Trai to pyndon burom. Bynriew baroh kin ïaroh, ïa me ko Blei kin pyndon burom, kin ïalehkmen naba me synshar ïa ki jait bynriew da ka hok. Bynriew baroh ban ïaroh, la U Trai to pyndon burom. Ka sei khyndew la u soh, U Blei jong ngi u kyrkhu ïa ngi, to ai ba U Blei un nang ïai kyrkhu ba bynriew kin dem nguh ïa u. Bynriew baroh ban ïaroh, la U Trai to pyndon burom. Ïaroh ïa U Kpa bad U Khun, pyndon burom ïa U Mynsiem Bakhuid, kumba la long naduh mynnyngkong bad mynta, junom la junom. Bynriew baroh ban ïaroh, la U Trai to pyndon burom. Ka jingpule na ka shithi u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Rom. Ko para, mynta nga kren ha phi ki Jentil. Te katba nga dang long u apostol jong ki Jentil, nga pyndon burom ïa la ka kam khnang ban pynlong ïa ki para Jiw jong nga ban sngew pihuiñ, bad kumta ngan ïoh pynim katto katne na ki. Naba lada ka jingkyntait ïa ki ka mut ka jingpynïasuk ïa ka pyrthei, te ka jingpdiang ïa ki pat kan mut aïu lada kam dei ka jingim na kiba ïap? Naba ki jingai sngewbha bad ka jingkhot jong U Blei kim lah ban kylla. Thik kumba ma phi, phi la tam sneng ïa U Blei mynshuwa, hynrei mynta pat phi la ïoh jingisynei na ka daw ka jingtam sneng jong ki. Kumta ma ki mynta ki la tam sneng khnang ba da ka jingisynei ba la ai ha phi, ki ruh kin ïoh lem ïa ka jingisynei. Naba U Blei u la rai pynrem ïa ki briew baroh ha ka jingbymkohnguh, ba un dup lah ban ïoh ban leh isynei ïa ki baroh. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Nga long ka jingshai jong ka pyrthei. Jaro ba bud ïa nga un ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai u don ryngkat bad phi. Ka jingpule na Khubor Babha katkum u Mathaios Bakhuid. Ka burom ma me ko Trai. Ha kata ka por U Jisu u la mih bad u la leit sha ka thaiñ Tirus bad Sidon. Bad ha khmih kawei ka nong Kanaan kaba la shong ha kata ka thaiñ ka la wan sha U Jisu bad ka la kyrpad, To isynei ïa nga ko Trai, ko Khun u Dabid. Ka khun jong nga ka shong ksuid bad ka shitom jur. Hynrei um shym jubab ïa ka wat shi kyntien ruh. Te ki synran jong u ki la wan bad khroh ïa u, ki ong, Phah kan leit noh, namar ka shu ïam nadien jong ngi. U la jubab, Ïa nga la phah tang sha ki langbrot ba la jah ka ïing Israel. Hangta ka la wan shisyndon bad ka la dem khrup ha kjat jong u, ka ong, Ko Trai, to ïarap ïa nga. Te u la jubab, Kam long kaba dei ban shim ïa ka jingbam jong ki khun bad ban bret ha ki ksew ïing. Ka la phai ktien, Kata kaba dei ko Trai, hynrei wat ki ksew ïing ki bam ïa ki lyngkhot lyngkhai kiba hap na ka miej ki kynrad jong ki. Te U Jisu u la jubab ïa ka, Ko kong, phi khraw ka jingngeit. To kan urlong ha phi kumba phi kwah. Bad ha kata hi ka khyllipmat la pynkoit ïa ka khun jong ka. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Para bangeit baieit eh, nga kwah ban ïa puson biang bad phi mynta ka step lai tylli ki symboh jingpyrkhat kiban long ka jingbam mynsiem ïa phi ïa nga ha ka taïew baroh shi taïew bad shi lynter ka jingim jong ngi hi ruh. Ka jingpule ba nyngkong mynta ka step, ka kitab Isaïah lynnong 56 haduh 7. U Isaïah u thoh ïa ki ktien kiba U Blei u pynkynmaw ïa ki paid Jiw, ïathuh ïa ki Jiw ba kin rakhe khuid ïa ka Sabbath. Na ka bynta jong ngi U Blei u ong, ïathuh ïa ki para Khristan ban rakhe khuid ïa ka sngi U Trai. Ka Sabbath ka por ki Jiw, ka sngi U Trai na ka bynta jong ngi ki Khristan, ba ngi dei ban rakhe khuid ïa ka. Kaei kane ka jingrakhe khuid? Ha ka kitab Exodus lynnong 21, U Blei u ong, ym don blei da kiwei pat, dei tang ma nga U Blei. Wat thaw da kiwei pat ki jait blei, tang ïa nga phin mane, tang ïa nga phin burom. Ka sngi U Trai ka dei ka jingmane, ka sngi U Trai ka dei ka jingburom, ka sngi U Trai ka dei ka jingïaroh sawnguh, ka sngi U Trai ka dei ka jingpule ktien jong U Blei, ka sngi U Trai ka dei ka sngi kaba ngi leh kham bun ki kam mynsiem. Balei? Baroh hynriew sngi ngi la trei, ha ka sngi kaba hynñiew U Blei u kwah ïa ngi ba kan long ka sngi ba kyrpang ka jong u. U Blei u da hukum. Kitab Exodus lynnong ba 28 ter ter, U Blei u ong ïa ki Jiw, rakhe ïa ka sngi Sabbath, ka sngi ba hynñiew, ka ban long ka sngi ka jong nga, kam dei re jong ki blei thaw, kam dei re ka jong phi, ka dei ka jong nga. Ngi pule ha kitab Genesis, ba kane kaba nga ong mynta ruh, Exodus 28, kitab Genesis lynnong ba 2:2. Hadien ba U Blei u la thaw ïa kiei kiei baroh hynriew sngi, ha ka sngi kaba hynñiew U Blei u shong thait. Ngi hadien ba ngi la kamai ïa ka jakpoh baroh hynriew sngi, ka sngi kaba hynñiew ngi shong thait na ki kam ba ngi trei da ki kti jong ngi, da ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, kam ki thoh katar, ka leit sha office kine katai, ka sngi U Trai ka dei ban long ka sngi kaba ma ngi ngi ai shisha ïa ka, ka sngi kaba ngin ai tang ïa U Blei ban burom, ban mane, ban sawnguh, bad kiwei kiwei kam ba ïadei bad kane. Te U Blei u kwah ïa ngi, ka hukum ba nyngkong, ka jinghukum ban bat, ban rakhe, ban ïeit ïa U Blei da ka dohnud, da ka mynsiem, da ka buit, da ka bor, da ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ngi shem ïa kane na Gospel jong u Mathaios lynnong 22, 34 haduh 40. Ka dei ka hukum ba la buh da U Blei. Te sngewsih ban ong, lada ngim sumar bha ïa kane ka sngi U Trai, kane ka Sabbath, bun lehse ki pynkheiñ ïa ka, ngim bat shuh ïa ka kumba ka U Blei u kwah ïa ngi. Ka dei ka hukum. Haba ka dei ka hukum, haba ka dei ka aiñ, la khmih lynti ba ngin rakhe ïa ka, ba ngin kohnguh ïa ka, ngin bat ïa ka, ngin leh kumba ong ma ka. Te ka jinglong tlot jong ngi, lehse ngi klet, ngim poi sha ka thong, ngim rakhe khuid ïa kane ka sngi U Trai. Nalor ka hukum jong U Blei ki don kiwei kiwei ki hukum. Ki hukum ka imlang sahlang, ki hukum ka sorkar, ki hukum ka balang, ki hukum ka shnong ka thaw, ki hukum ki ïing ki sem. Kito ki dei baroh ki hukum kaba ngi dei ban rakhe. Te ngin rakhe kito baroh ki kam ba ïadei bad ki para briew, ka imlang sahlang, ki aiñ ka shnong ka thaw. Tang lada nyngkong eh ngi rakhe ka hukum jong U Blei. Lada nga dei u briew ba rakhe hukum jong U Blei kumba la ong mynne, ba tang ïa U Blei ngan mane, kiwei pat ki aiñ, kiwei pat ki rule ngan kohnguh ba kham suk. Ba ngi fail, ba ngi duna ka jingrakhe ïa kiwei ki aiñ ki rule ba ngi don ha khmat jong ngi, namar ka aiñ Blei kam ngim rakhe ïa ka. Ha kane ka juk ba mynta, ka don kaba kawei ka ktien ka phareng ka ong authority, crisis of authority. Ki nang ai, ki nang shna hukum ïa kiwei ban ki hukum, ïa kiwei ban kin kohnguh, kim kohnguh shuh. Te crisis ka jingeh ïa kito ba shna hukum. Ha ïing, i mei ai hukum khun leh ban leh kumne leh kumtai. Hada ki khun kim leh, ki mei ki pa ki shem jynjar shem jingeh. Katno ngut ki la ai ki pisa ki khun jong nga kim kohnguh, utai um kohnguh um leh. Crisis of authority. Ngi bad U Blei ruh para bangeit. Ngim kohnguh ïa ka hukum jong U Blei, ka dei ka jingsngewsih na ka liang jong U Blei. Ngi pule biang ha ka kitab Genesis lynnong ba 3, 15 ter ter, haba u Adam bad ka Im ki leh pop. Ka pop jong ki ka hiar pateng ha ngi. Ka pop rai bih. Ka pop tynrai kaba ngi khot. Bad ba leh ma ki ngi kit ma ngi ïa ka. Kaba mut kumba la long ma ki kumto ngi ruh long kum ma ki ngi. Ki la kyntait ïa ka aiñ ngi ruh ngi kyntait ïa ka. Ha kitab Esekiel lynnong 16:44 ka ong kumne. Kumba long ka kmie lane kumba long u kpa, ki khun ruh kin long. Lada nga u kpa, ngam dei ba bat aiñ, ki khun jong nga kin bat aiñ. Lada nga ka kmie, ngam bat aiñ ïa ki aiñ jong U Blei, ki khun jong kin bat aiñ. Phi? Namar kata ka jingïadei shi na ki authorities bad ki aïu, lada ym ai hukum um dei ba bat aiñ, ka ktah ïa kiwei pat ko, phi ai hukum ïa dei phim leh. Phi, kane ka shait long kumta. Ha ka kitab Esekiel lynnong 18:2, ka ïathuh ïa ngi kumne, bam sohjew ki kmie ki kpa, shyrkhei ki bniat ki khun. Kaba mut, ka jingleh bym long i mei i pa ka ktah ki khun, ki khun ki i. Hei mei leh kumto ngi ruh. Kiba heh ki leh kumto ngi ruh. Ba fail ka society, ba fail kine kitai jong ngi, lehse ba ki i da kum kine ki nuksa. Ngam mut ïano ïano. Hynrei ka dei tang ka mat puson. Lada nga u nongïalam jong phi, nga leh bym dei, oh, u nongïalam jong ngi kumto ngi ruh, balei em? Why not? Phi? Crisis of authority. Ha ka gospel jong Mathaios lynnong 12:33. Mathaios u thoh ïa kine ki ktien Jisu. Na u dieng babha mih ki soh babha. Na u dieng basniew mih ki soh basniew. Para bangeit paralok bad eh, ngi ban long ki nongïalam bad ki ban sa long ki nongïalam, ngi ban long kmie bad sa long ki kmie lashai Jisu, ngi ban long kpa, kynmaw, ngap long ki dieng ki babha. Hap ban mih ki soh babha. Lada ngi long ki dieng kiba sniew, hei ki sniew jong ngi, kumba ong mynta ngim bat hukum. Hukum Blei, hukum briew, hukum balang, ïaid lait, leh la ka jong ka mon. Kan ngin ym poi sha ka thong, ngi ïa lade, bad kiba mih bujli ïa ngi ka long kumta. Te namar kata, kaei kane ka hikai ïa ngi, donkam ïa kane ka jingbat hukum. Haba ngi bat hukum, ngi roi ngi par, phi tip bha ïa kata. Lada nga don ki khun, nga bat hukum, ki khun jong nga ki roi. Ki khun ki kiew kyrdan bapher bapher. Namar ka jingbat hukum, ki ngait, ki bat hukum ka hukum U Blei, ki bat hukum ka hukum jong nga u kpa, ki bat hukum nga ka kmie. Phi roi ki par, ki kiew, phi i bha ïa kata. Mano ba kiew? Ki khun bym bat aiñ bym bat rule. Ki khun bat aiñ bat rule. Mano ba kiew dkhot ba kiew ha ka balang? Ba bat ki aiñ U Blei, ki aiñ jong ka balang. Ka balang kan shu long sa khoit ma khoit. Lada ki paid jong ka kim bat hukum, kim rakhe hukum U Blei, kim rakhe ïa ka hukum jong ka balang. Phi para bangeit, namar kata ka long ba donkam. Ka long ka jingkyrkhu, kitab Deuteronomi, lynnong 11:13 ka ong. Phi kohnguh ïa ka aiñ jong U Blei, phin shem bha shem miat, ka jingthung jingtep jong phi ki bha ki miat. Ha ka Deuteronomi lynnong ba 8:1 ter ter, ka ong phin roi phin par. Ha ka lynnong kaba 5 Deuteronomi 11, phin sa long ki briew ba shemphang. Shemphang ha kiei kiei baroh, namar ngi kohnguh ïa U Blei, kohnguh ïa ki aiñ Blei, kohnguh ïa ki aiñ briew. Ka ktien U Blei kan shu kawei ka ktien ba khor bha. Kan long ka jingtim lada phim kohnguh. Kan long ka jingtim ïa phi. Ka kitab Deuteronomi lynnong ba 11:27, kan long 28. Kan long ka jingtim ïa u briew u bym kohnguh ïa ki aiñ Blei, bym kohnguh ïa ki aiñ ba la buh da ki kynhun, da kano kano ba buh ïa ka aiñ ka rule kaba ngi dei ban kohnguh. Kan long ka jingtim. Kan long ka jingtim. Ha kitab Deuteronomi lynnong 28:45 ka ong, ki bym kohnguh kin poi sha ka jingïap. To, ngin ym ïap shisyndon, hynrei ka don ka jingïap ba kynja mynsiem, ka jingïap ba kynja doh, jingïap ba ki kam ki jam phi. Lada ngim kohnguh ka don ka jingïap. Ka khor shuh shuh, kitab Deuteronomi lynnong ba 28:58 ka ong, kan sa don ka khlam kaba shyrkhei. Para bangeit, ïa tieng ïa ka khlam. Lada ngim kohnguh ïa ki aiñ Blei, lada ngim kohnguh ïa ki aiñ briew, ki aiñ ba ngi don, ba bun ba ha ka jingim jong ngi, ka lah ban wanrah kum kita kiei kiei baroh. U nongthoh kitab Deuteronomi lynnong ba 30:15 u ong. U ong ar tylli ki lynti phi dei ban ïaid, ka lynti jingbha, ka lynti jingïap. Phi kohnguh, phin ïaid ka lynti jong ka jingbha. Kitab Deuteronomi lynnong 30:15. Phim kohnguh, phin ïaid ka lynti jong ka jingsniew, ka jingïap. Ki para bangeit, nga pynkut ka mat ba nyngkong namar kata. To ngin long ki briew ba kohnguh. Mih na kane ka ïing mane jong ngi, ban kohnguh ïa ka sur jong U Blei, ban kohnguh ba hukum U Blei ïa ngi, ban kohnguh ïa ka sur i mei i pa, ka imlang sahlang, ka ri jong ngi, haba ngi kohnguh, kumba nga ong mynne, ngi poi sha ka jingbha. Ka mat kaba ar, nga kwah puson bad phi na gospel mynta ka step. Gospel kaba ïaroh ïa kawei ka long kmie, ka kynthei, nong Kanaan. Ka la don ka khun ba la shong ksuid, te shyrkhei u ksuid. Pynshitom kata ka khun. Kane ka briew nga tharai ka la wad dawai kylleng kylleng khlem lap. Khlem lap dawai ba pynkoh ïa ka, ka ïasew shaphang Jisu. Ka la leit sha Jisu. Jisu, nga don kawei ka khun kaba pang ksuid. Sngewbha pynkoh ïa ka, Jisu um patiaw. Shu test ïa ka, u tynjuh ïa ka. Synran kiba ïohsngew ïa ka, Jisu beh ïa kane ka briew, shish, ka pynthut ïa ngi. Sap. Ki sum jubab ïa ka, u sngap ïa ka sap, ba a kata ka briew ka ong, kine ki briew jaka mynsiem sngewsih ngi. Ei Jisu, ïarap sa ïa ka, ïarap sa ïa ka. Ki ong beh pynban ïa ka. Kata ka briew kam kynran dei ka leit biang. Ha kaba lai ki shu ong, nga ngam dei na ka bynta jong phi, nga dei na ka bynta kito ki khun Israel ba la sakma. Kata ka ong lei lei, nga ïa, Jisu ïarap sngewbha. Kata ki shu ong, ngam dei ban ai phi, nga dei ban ai ki khun jong nga sha, ngan ai dei ban ai ka bam ki khun. Kiwei pat kin bam tai kaba kyntait, kum ki ksew. Ki bam na ka miej jong nga kiba kyntait, kine kitai. Ki khun jong nga ki bam ba biar biar. Ka lam khor Jisu ka nyngka, kata ong Jisu ka ong. Jisu, wat ki ksew ki bam, kam lei lei phi ai nga. Tang kum ka jingbam ba bam ki ksew na khot na khar ba biang. Kaei kane? Ba khadduh Jisu ïaseng ka ong, kong phi khraw ka jingngeit. Peit. Ka ïoh jingïaroh na U Blei ba ka khraw ka jingngeit. Para bangeit shi kyntien. Baroh ngi kwah ban long kiba khraw. Nga tharai ym don na pdeng jong phi ba don ïa nga shu kwah shu long kum, shu long just by the way. Ngi kwah ban long kiba khraw. Ha Gospel jong Mathaios, lynnong 18, 1 haduh 5. Ki synran ki kwah ban long kiba khraw. Ki kylli Jisu, "Eh Jisu, mano ba kham khraw na ngi?" Jisu jubab ïa ki, "Ngam kwah ban jubab, phi sa peit hi, ma ka por kam shah." Baroh ngi kwah ban long ba kham khraw. Ka kmie jong Ïoannis bad u Sebedi. Ka leit sha Jisu, ai jaka sha Jisu, ïa kine ki khun jong nga, wei sha ka dieng, wei sha ka mon jong me. Gospel Mathaios, lynnong 22 haduh 28. Jisu ong, "Kong, kam dei ma nga ban ai ka rdan jingkhraw. Ma ki hi, U Trai Shitom." Te baroh ngi kwah long ba khraw, jinghikai ba lyngkot ïa kane nga ong ka mat ba ar. To ngin ïa trei shitom ban long kiba khraw, haei phin khraw? Kato ka briew Jisu u ïaroh ïa ka ar tylli jingkhraw jong ka. Ka jingngeit jong ka, ka jingduwai jong ka. Ha Gospel jong u Mathaios lynnong ba 8, 5 ter ter. Phi kynmaw uto u rangbah shispah, rangbah shipai. U don shakri ba pang. Ong Jisu, "Ni nga don shakri pang jur ha tymmen jingïang." Pynkoit sha Jisu. Jisu ong, "Ngan wan." Ong, "Em, em, em, Jisu. Nai wan." Ong, "Tang shi kyntien." Un koit. Jisu peit ïa u. "Are, ngam pat ïohi briew ha Israel kumba phi, ba ngeit ïa ki ktien jong nga ba nga don ka bor pynkoit." Peit, ïaroh ïa jingkhraw ka jingngeit uto u rangbah. Ong, "Nga don ki briew hapoh jong nga, nga ngeit ïa phi, phi kham khraw ma phi ban ïa nga." U ngeit ïa ki ktien pynkoit Jisu. Ngi pule ha kitab Jingstad, lynnong 16, 12. Lynnong 16, 12, kaba ong kumne. Um pynkoit ïa phi da ki kymbat, pynkoit ïa phi da ki ktien jong u. Para bangeit, haba ngi ïa pang ïa wad dawai, khlem pep dei ban ïa wad, ngam ong ym dei ban. Hynrei to ngi ngeit ïa ka bor pynkoit U Blei. Ka ktien jong u. Ngi pyrshang sngewbha na ka sngi U Blei. Kaei ka ktien U Blei na bynta jong ngi? Hato ka don ba pynkoit ïa ngi? Kitab u Job lynnong 16, 5 ka ong, ka ktien U Blei ka pynkoit, ka pynkhlaiñ ïa u briew. Hato phi pang shane, hato phi kynmaw ka ktien jong U Blei? Shibun U Blei u ïaroh ïa ka jingkhraw ki briew. Ka Gospel Mathaios lynnong 9, 27 ter ter haduh 30. Ar ngut ki man lah. Jisu Nasaret, Jisu khun Dabid, isynei ïa ngi man lah. U ïaid da ka ïaid Jisu khlem pyni ba u sngap ïa ki. Ki rung shapoh ïing ba rung. Phi kwah aïu? Jisu, ngi kwah ban koit. Phi ngeit ïa nga? Hooid. Namar phi ngeit to koit. To long kumba phi ngeit. Ki koit, ki phai sha ïing. Peit ka jingngeit ha u Jisu. Sa kawei ka kynthei. Ka kynthei ka nan biang. Ka Gospel Mathaios lynnong ba 9, 21, 22 ter ter. Phi kynmaw kato ka kynthei ba la mih snam 12 snem. Ka la mih snam 12 snem, la duh jingkyrmen, la wad dawai kylleng kylleng. Ba khadduh ka leh kumno? Ka leh, nga ïoh tang ban ktah ïa ka jaiñ jong u, sap. Tang ban ktah ïa ka lynñiang jaiñ jong u ngan sa koit. Ha ka paidbah ba bun rui rui rui. Ktah. U ong, mano ba ktah ïa nga? Katno u paidbah, ki synran ki ong. Hangto hangto ka la koit, phai sha ka kong. Khraw ka jingngeit jong phi, phi koit namar ka jingngeit. Para bangeit beit heh. Ka mat kaba ar nga khot ïa phi iwei pa iwei. Kaei ka jingkhraw jong phi? Ngam lah ban ong kaei. Lehse phi khraw ka jingngeit ha U Blei. Ba nga tharai ka jingkhraw ba khraw tam ka jong phi jong nga, ha kaba ïadei bad U Blei, ka jingim mynsiem jong ngi. Nga lah ban bat kyrdan ba khraw. Nga lah ban long president ka pyrthei. Lada ka jingïadei jong nga bad U Blei, U Blei um pat ong, ani, nga sngewtynnat, nga kmen, phi khraw ka jingngeit, phi khraw ka kyrdan. Te kine ka kynthei peit. Ka khraw ka jingngeit, ka khraw ka pawnam, U Blei u ïaroh ïa ka, namar ka jingngeit ha U Blei, ka jingngeit ha U Jisu. Ïa wan ïa mane ma ka sngi U Blei. Nga kmen ban ïohi ïa phi. Hato phi ngeit shisha? Hato phi da ngeit shisha ha U Jisu, uba ngi ïalap, uba ngi ïa pule man la ka por ka ktien jong u? Namar kata ka jinghikai ba ar, long kiba khraw ka jingngeit U Blei. Lada phim pat ngeit, ngeit shisha naduh mynta. Mih nangne, pynthymmai la ka jong ka jingngeit. Mynsiem taïew ngi la ong wat ngeit artatien. Peit mynta ka sngi biang ka jingbatai shaphang ka jingngeit. Ngeit shisha. Bad ba ngeit shisha phin ïoh ïa kaei kaba phi kwah. Phin ïoh ïa kaei kaba phi kwah, kaba Jisu u la ai jingisynei ïa ngi. Mynta na kato ka briew. Kaba bud Jisu, kaei ka jingkhraw kato ka briew, ka jingkhraw ha ka jingduwai. Phi sngew kan lai sien bad u. Jisu u ong ngam dei ïa phi, nga dei na bynta ki khun jait Israel, u ong la kata Jisu ka ïaid, kata ka dem khrum. U ngam ai jingbam ïa ki, nga ai ïa ki ksew. Ka ong Jisu wat ki ksew, ka ïatai ne, ka ïakren bad u. Kane ruh ka ïathuh ïa ngi, ka jingkhraw ka dei ka briew ha ka jingduwai. Kaei ka jingduwai, ka jingkren bad u markhmat. Mynsiem taïew nga la ong. Kitab Exodus, lynnong ba 33:31, u Moses u kynduh markhmat bad U Blei. Ka dei ka briew ka kynduh markhmat bad u Jisu, ba khadduh Jisu ong, kong khraw ka jingngeit jong phi. Ka ngeit, namar ba ka ngeit, namar ba ka duwai. Kam dei kaba suk ban ngeit, nga tip para bangeit, nga u nongïalam jong phi, nga sngew teng teng. Ngi shah tynjuh ïa ka jingngeit jong ngi. Namar ban im kumba hikai ka jingngeit kam dei kaba suk. Kato ka briew ban leh. Phi sngew, kato ki briew phah ïa ka. Te ma phi ba nga kei noh, nga leh noh. Ka briew baroh, ki briew baroh kyntait ïa nga, Blei um sah da kei noh. Em, nga ong em, em. Ngam sap ïa ki. Ka bud shibun ka ïoh. Ngi pule gospel jong Mathaios lynnong ba 9. Iwei ter ter. Phi kynmaw uto uwei u khun kawei ka ïing u pang. Ki bahaïing ki i ba u pang palat. Rah ïa u da ka palong sha ba don Jisu. Poi jaka ba don Jisu. Ym don jaka shuh, ym lah ban pynrung ïa u hato. Ki leh kumno, sha tnum ïing. Ki rah, ki tih thliew shuwa, ki pong thliew, pynhiar ïa uto ba pang ha ka palong ha khmat. Te Jisu i te ka jingngeit kine ki briew. Katne, kam dei kaba suk ban kiew shalor lum, shalor uto ka tnum, kam dei kaba suk ban pynmong thliew. Trai ïing ong kumno, ki briew kin ong kumta, kita ki bieit, ki rkhie beiñ. Ïa ong em, namar ba ngi ngeit. Ïa kaba kata, ka jingngeit kata wa ngin leh. Pat haba khadduh ki ïoh. Para bangeit. Ban long ki briew kiba ngeit. Donkam ban im ïa ka jingdawa ka jingngeit. Shu ngeit nga ngeit. Suk pyrmih shyntur. Ki ksuid ruh ki ngeit te. Ngeit. Im ïa kaba ka jingngeit ka dawa. Peit kato ka briew ba ngi ïohsngew mynta. Ka la ngeit ïa kaba ka jingngeit ka dawa ïa ka. Ka ïai kren, ïai kren, ka la tur shi tur, U Blei u ai ïa ngi. Teng teng ka jingim jong ngi, ka ngi kynduh kum kine. Nga ïa kynduh, phi kynduh. Ngim sngew, ngi sngew duh jingkyrmen. Ym don Blei, ym don briew, ym don biarap. Eh? Don U Blei, U Blei u tynjuh teng teng. Hynrei lada phi ngeit U Blei u sa ai ïa phi. Nga ong ka jingkhraw jaka ka dei ka briew kaba duwai. Ka duwai naduh ka dohnud, ka da pynthylli shisha ïa lade, Blei nga don ka jingeh te. Tang ha me nga pynthylli, ka khun jong nga ka pang ksuid. Lada me ïarap, nga la pyrshang sha ki briew, ki briew mynta ki beh ïa nga. Tang ma me pynsngewthuh ïa nga, ka ïakren bad u. Nga tharai dei kham bun, khlem shym la thoh. Khadduh Jisu ban seng ka dei ka briew shyrkhei, ka jingduwai jong ka. Kajuh haba duwai para bangeit, ngi duwai baroh baroh. Duwai bha da shisha da dohnud da ka mynsiem. Duwai da kaba pynleit jingmut, ong u Paulus bakhuid, shithi sha ki nong Ephesus, lynnong ba 6:18. Duwai barabor u ong. Ka duwai kumno, da ka dohnud da ka mynsiem. Kitab Jeremiah, lynnong 29, 12, 13, 14 u ong. Phin lap ïa nga, lada phi duwai da ka dohnud. Teng teng ngim duwai da ka dohnud. Ngi shu peit lung lung leng leng, shu pynleit jingmut lung lung leng leng. Te kata, mynsiem taïew Jisu ong, leit sha jaka ba kynjah, sha jaka u lum. Hap da pynleit jingmut, hap da duwai, da duh ka dohnud, da duh ka mynsiem, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Para bangeit, namar kata nga mut ban ong, to ngin khraw ka jingngeit kaba khraw ka briew. To ngin long kiba khraw haei haei. Ka mat kaba ar, nga kyrpad ïa phi pynleit phai sha ïing, kylli lada haei nga khraw. Kumno nga dei ban khraw, nga dei ban khraw. Ha ka jingim mynsiem, jingim doh, jingim met jong nga. Lada ngam pat khraw kam long, ba shu im kumto shu long briew kam long. Hap long kiba khraw. Te kato ka briew ka la khraw ka jingngeit, ka la khraw ka jingduwai ha U Jisu, ngi dei ban long kiba khraw ruh. Te ka jinglong nongbud jong ngi U Jisu kam dei ban long shu long blem blem. Kitab Jingpynpaw lynnong ba 3:15 ka ong, te phi long blem blem ngam prie ïa phi na shyntur jong nga. Ka mut ngam ithuh ïa phi, ngam, thik kumba leh U Jisu i kaba um ithuh ïa kato ka briew. Hynrei u shu test ïa ka. Ba long shisha ki Khristan ki nongbud, shisha kiba khraw ka jingngeit khraw, ka jingngeit shane ha U Blei, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Shi kyntien sa iwei nga pynkut. Kato ka briew ka don kato ka khun ba pang ksuid. Ha ki Jiw ki don ki ksuid, ym don por ban batai shibun. Ba pynthut ïa ka jinglong briew man briew. Haduh ba kulmar ka jingim, kiba ïeng ha sem, ki mei ki pa. Ha kane ka juk jong ngi ruh don bun ba shong ksuid. Ym dei ki ksuid ba kum ki ksuid ki Jyndai. Ki jingbymleh bha jong ngi, ka jingtam sneng jong ngi, ka jingshah pynthame da kine kitai, da ki drugs, da ka kiad, da kane katai. Shisien ba ngi la mad ïa kito kiei kiei baroh ngi long kum ba shong ksuid. Bad ngi la pynkulmar ïa ka jingim, pynkulmar ïa kane katai. Te donkam ka jingpynkoit, donkam ka jingpynkhiah. Para bangeit, shano ngi pynkoit pynkhiah ïa kum kito ki jait ksuid? Ha U Blei. Te namar kata nga khot nga wer ïa phi mynta ka step. Ngin duwai ha U Blei, kyrkhu kyrdoh, ïoh don ki kynja ksuid ba kynja mynsiem ma ngi, kiba teh ïa ngi, ngim pat laitluid. Lashai second shaphang ka jinglaitluid. Ngin laitluid lade bad U Blei u kyrkhu kyrdoh. Nga duwai ïa phi para bangeit ba ki jingïasyllok jingktien jong U Blei mynta ka step kin nang ai mynsiem ïa ngi ban long shisha ki nongbud jong U Jisu, kiba bat hukum, kiba ar kiba khraw, kiba lai khraw ka jingngeit, khraw ka jingduwai. Ba khraw kito kiei kiei kiba baroh ki la bit ki la biang na ka bynta ka jingim ba man la ka sngi ka jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Shim ka nambar 361. 361. Ngan ngeit U Blei U Kpa donbor, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Nga ngeit U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La pun ïa u da U Mynsiem, la kha na Mari Theisotti, la shah leh beiñ sha sahnarphna, bad la shah ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai u la mihpat, hadien kata u kiew sha bneng. U shong ha ka kamon U Kpa. Un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha jingmap pop, ha jingmihpat, bad ha jingim kaba bymjukut. Amen. Ngi pynbud ïa ka jingngeit jong ngi da ka jingduwai riewngeit. Hadien ba la ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa kiei kiei ba ngi ïohsngew ki long doh long snam ha ka jingim man la ka sngi jong ngi. Blei Trai Kynrad, pynlong lang ïa ngi mynta ka step ha khmat kane ka duwan ka dupat. Ngi kwah ban pynsngew pynsngap ha me Blei ki jingdonkam jong ngi, jingdonkam ka balang, jingdonkam ka pyrthei baroh kawei. Sngap sngew ïa ngi, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Ka jubab jong phi ka long, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Pope Francis, ki bishop, ki lyngdoh, ki riewniam, bad baroh ki nongïalam jong ka balang jong ngi, ba kin ïoh ka bor bad ka jingkhlaiñ ha ka met bad ka mynsiem, khnang ba kin lah ban ïalam ïa ki paid jong U Blei ha ka lynti sha ka jingim bymjukut ha bneng. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta ki paid riewngeit baroh, ba kin nang san ha ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit, khnang ba kin lah ban pynleit jingmut barabor ha kiei kiei kiba ïadei bad ka jingim mynsiem, bad ba kin lah ruh ban ïarap iwei ïa iwei pat ban im ka jingim Khristan kaba janai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta ki briew baroh kiba aiti lut ïa lade ban ïarap ïa kiba pang kiba shitom, kiba kyrduh bad kiba thngan, khamtam eh ha kane ka por jong ka jingïaleh pyrshah ïa ka jingpang khlam, ba kin ïoh ka jingkmen bad ka jingsuk ba kynja mynsiem. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta ki nongïalam jong ka pyrthei, ka ri bad ka jylla jong ngi, ba kin ïoh ïa ka jingstad, ka jingshemphang bad ka mynsiem len lade, khnang ba kin lah barabor ban trei na ka bynta ka jingbha bad jingmyntoi lang jong ki briew baroh. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta kito kiba don ha ka jingjynjar, ka jingpisa bad ka jinglynga mynsiem, na ki daw bapher bapher, khnang ba kin shaniah ha U Blei, uba don ryngkat barabor bad ngi, bad uba long ka jingkyrmen jong ki briew baroh. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta ka jingsuk ha ka pyrthei baroh kawei, bad ha ki ïing ki sem jong ngi baroh, ba U Blei Trai Kynrad un don lang ryngkat bad ngi, khnang ba ngin lah ban ïaieit iwei ïa iwei pat. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai me ko Blei, men hikai ïa ngi, men ïarap ïa ngi ban im, ban rakhe khuid ïa ka sngi U Trai kumba la ong ngi mynta ka step. Ïarap ïa ngi ban long ki briew ba bat hukum. Hikai ïa ngi Blei ban angnud barabor ïa kiei kiei ba khraw, jingkhraw ba kynja mynsiem, jingkhraw ba kynja doh, da shitrei shitom jong ngi, khamtam ka jingkhraw ka jinglong mynsiem. Blei Trai Kynrad, ïarap ïa ngi sngewbha ban long ki briew kiba ngeit, ban long ki briew kiba duwai. Weng na ngi Blei lada don kino kino ba pynwit ïa ka jinglong briew jong ngi, ba teh mraw ïa ngi ban long ki ksuid ba kynja mynsiem. Te na ka bynta kine ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Blei ko Kpa, pdiang ïa kine ki jingduwai ba ki paid jong me ki la duwai. Kyrkhu kyrdoh ïa ka jingwan jong ngi sha kane ka nguh ka dem. Ai ïa ngi ka jingaiei kaba ngi donkam mynta ka taïew ban im kumba me la sneng me la kraw ïa ngi. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Shim ka nambar 382. 382. Na lyngkha stem u soh ba dap doh, dak jong ka jingïeit jong ngi. Na lyngkha stem u soh ba dap doh, dak jong ka jingïeit jong ngi. Shim ko Trai, shim ïa ki, ngi aiti lut ïa lade. Shim ko Trai, shim ïa ki, ha kti jong me ngi aiti. U tyrjup wai na u dieng i khei, dak jong ka jingïeit jong ngi. U tyrjup wai na u dieng i khei, dak jong ka jingïeit jong ngi. Shim ko Trai, shim ïa ki, ngi aiti lut ïa lade. Shim ko Trai, shim ïa ki, ha kti jong me ngi aiti. Sop la saw na u dieng ba ngi kheiñ, da To duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hok na U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai u pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom kyrteng jong u, ka jingmyntoi ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Da kawei ka jingkñia, ka jingkñia U Khrist U Khun jong me halor ka diengphna, me la ïoh ki khun babun. To pdiang ïa ngi ki khun jong me, to ri bad to pynkyntang ïa ngi ha ka jinglong kawei bad ka jingsuk hapoh ka balang ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Ko Kpa ba don bor baroh bad ko Blei bymjukut, ka shong hok ngin ainguh ïa me man ka por bad man ka jaka da U Jisu Khrist U Trai jong ngi. Ki khun jong me ki la leh pop bad ki la sakma jngai na me. Hynrei me la pynphai pat ïa ki ha la ïing da ka bor jong ka snam U Khrist. Me la pynlum lang ïa ki hapoh ka balang, ba kin ïalong kawei kumba me ïalong kawei bad ko Kpa, bad me U Kpa. Me long kawei bad la U Khun bad la U Mynsiem. Me la khot ïa u Paid U Blei. Me la pynlong ïa ki ka met bakhuid jong U Khrist bad ka jingshongneh jong U Mynsiem. Te namar kata, lem bad ki angel, lem bad ki paidbah bneng baroh, ngi pynbna ïa ka burom jong me da kaba ngi ïa rwai. Shim ka number 395. 395. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Trai ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa ki jingtyrwa kñia jong ngi. To phai ïa U Mynsiem jong me kum umjer halor jong ki, ba kin dup ka la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang jingshah shitom, u la shim ïa u kpu bad kaba ainguh ïa me, u la kyrkhu, u la kdiah, u la ai ïa ki synran, u ong: To shim bad to bam da kane phi baroh. Namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom da la lah ïa bam, u la shim ïa khuri bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha ki, ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh. Namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ba kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, bad ngi dih na kane ka khuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata ngi pynmynta ka jingïap bad jingmihpat U Khrist, ngi tyrwa me ko Trai, me u kpu ka jingim bad khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me, ma ngi kiba ïoh bynta ha ka met ka snam U Khrist, ngin long ba ki tylli kawei ha U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la phniang ha satlak ka pyrthei, bad pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat shakri jong me u Kpa Bakhuid jong u Pope Francis, Victor Lyngdoh u Bishop jong ngi, kiwei pat ki bishop, ki lyngdoh, ki riewniam, ki paid riewngeit jong me. To kynmaw lem ïa ki hynmen ki para jong ngi shynrang bad kynthei kiba la ïathiah da ka jingkyrmen jong ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka hima jong me, ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bad ki riewkhuid baroh kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingpynim bymjukut, bad ba ngin dup ïaroh ban pyndon burom ïa u Khun bit eh jong me U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la kyntu ïa ngi da u Nongpynim jong ngi, bad da kaba bud jinghikai Blei jong u, ngin nud ban duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me. Ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait, ngi kyrpad ïa me ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun me to ai jingsuk jingsaiñ ïa ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba da ap khmih lynti ka jingwan pat u Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jong me long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me la ong ïa ki apostol jong me, ïa ka jingsuk nga ïehnoh bad phi, ïa ka jingsuk nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop ki tam ki jong ka bakla jong ngi, hynrei to peit jingngeit ba skhem jong ka balang ba ïar jong me. Ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk jong U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ngin ïa ai khublei da kaba ïanguh bad ïa duwai markylliang. Ka met ka snam ka phalang ka khuri ka la ïa ngi ka jingbam ka jingim bymjukut. Trai Jisu Khrist, Khun Blei ba im sha step ïa jong me. Katkum ka mon jong u Kpa, ka mon jong u Mynsiem Bakhuid, ka mon jong u Mynsiem Bakhuid jong me. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki Une U Trai Jisu, U Khun langbrot jong U Blei, ba kynnoh ïa ki lait ki let jong ngi. Hangne u khot ïa ngi ban pdiang ïa u, suk ma ngi ba shah khot ha ka jingkhawai jong u. Ko Kynrad, ngam long ba sngewhok. Ruh ka ïing jong nga, hynrei sa ong la ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa khia hi. Ka met ka snam U Khrist kan rieh ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Shim ka number 213. Ka number 213. Ha ka miet jingkhawai, shuwa jingïap jong U Trai, me duwai ban long jingbam, snam ban long jingmih. Shim to ba une u kpu long ka met jong nga. Shim to dih kane ka waiñ long ka snam jong nga. Ka Communion Mynsiem. Ko Jisu jong nga, nga ngeit skhem ba me don thylli ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan. Nga ïeit ïa me nalor kiei kiei baroh, bad nga thrang ba men wan hapoh ka mynsiem jong nga. Namar mynta kumne ngam lah ban pdiang ïa me ha ka sakramen bakhuid. To wan hapoh ka dohnud jong nga ha ka jinglong mynsiem. Nga pdiang ïa me ha la ka dohnud, bad nga pynïasoh ïa lade bad me, wat shah ba ngan khlad shuh na me. To ngin ïa duwai. Ko Kpa, ai ba ka Eukharist bakhuid kaba ngi la leh niam mynta bad ngi ïoh pdiang kan ïarap ïa ngi ban nang khraw ka jingngeit ïa u Nongpynim jong ngi u Jisu, bad ban nang syrhem ïa ka jingim jingduwai jong ngi. Ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei badonbor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Amen. Leit suk, nang khraw ha ka jingngeit bad ha ka jingim jingduwai jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shim ka number 124. Ka number 124. Sngewbha rwai ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. Haba nga don bad U Jisu, ïano ngan tieng? Haba nga don bad U Jisu, ïano ngan tieng? Haba nga don bad U Jisu, ïano ngan tieng? Haba nga don bad U Jisu, ïano ngan tieng? Bad U Jisu, bad U Jisu, ngam sir ngam tieng, bad U Jisu. Katno nga kmen ha ka kyrteng jong U Jisu, ngin ïoh jingsuk. Ha ka kyrteng jong U Jisu, ngin ïoh jingsuk. Ha ka kyrteng jong U Jisu, ngin ïoh jingsuk. Ha Ha ka kyrteng jong U Jisu ngin ïoh jingsuk. Bad U Jisu, bad U Jisu ngam sngewsih ngam tieng, bad U Jisu katno nga kmen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long mynba mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko Dohnud Bakhuid tam U Jisu. To isynei ïa ngi. Ko Maria ka nongïarap ki Khristan. To duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist junom la junom. Amen.